Te haba ïadei mynta ka sngi kaba tarik 8 tarik, te na ka liang jong ka Northern Region ryngkat bad ngi jong ka Haflong Circle, ha ka jingdon lang jong i Phad Aden Poh Baharkhmah, te wan buh kane ka jingthoh haba ïadei bad ka jingjulor kane ka surok kaba don hapoh Haflong. Te na ka liang jong ngi ka seng Haflong Circle hi ngi da support jur ïa ka district baroh kawei ba ka la don bynta lang bad ngi ban khang pyrshah ïa ki kali ba wan na kitei ki thaiñ. Khamtam kane ka surok ba wan napoh Umdu shaduh Haflong, kumba phi la i hi ba ka la don ka jingtwa ha kaba kito ki nongshong shnong ka kali ka ïaid naneng, ki nongshong shnong ba bun bah don shapoh bad ka jingjulor kaba la i ma ban ïaid kine ki kali kiba heh. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi da kyrpad ïa kito ki arsan trok kiba kit overload 9 ton shaneng. Te na ka liang jong ka seng ngi khang pyrshah. Te nga sngew ban ong ïa ki ba naduh ba phi ïoh ïa kane ka khubor ba mynta ba ka kali jong phi sngewbha ban ym ïaid shut jaka, ba na ka liang ka seng jong ngi ngi la khang pyrshah. Bad ha kajuh ka por ngi la buh ruh ka jingthoh sha ka police department, PWD, bad i Madam DC hangne ruh, i B Rani. Te i la ong ba na ka liang jong i shim ka initiative kaba tyngeh la ïa kito ki kali kiba ïaid beaiñ. Te na ka liang ka seng jong ka Haflong Circle ka kyntu ïa ki paidbah baroh khoit ba kin ïa shah lem bad ngi shipor tad haduh la pynbha ïa kato ka surok kaba la julor. Te mynta ka sngi na ka liang ka HNF Northern Region ngi wan ban ïakynduh ïa u DC jong ka Ri Bhoi District. Hynrei namar ba u don hapdeng ka met ka phad ka bym koit bym khiah, te kumta ki la ai jingtip ïa ngi ba ngi donkam ban ïakynduh ïa i MCS Kong B Rani, Madam B Rani. Haba ïadei bad ka jinglong jingman nangta ka kit ka bah jong kine ki trok ba kit palat put hapoh ka dong Ri Bhoi jong ngi, ba mih na kiwei ki surok internal road kiba mih hapoh National Highway, khamtam sha ki thaiñ Mawhati, nangta ki thaiñ Bhoirymbong, ki Mawlasnai, bad kumjuh ruh khamtam kine ki kali kiba mih hapoh Arphumer, napoh, kiba mih na Umdu ba mih hapoh Arphumer. Bun ki trok ki kit palat put ha ki 9, 11 ton. Namar ba ha kine ki sngi khyndiat sngi ruh ka la don ka jingjia kaba sngewsih, kaba shu ong noh ba la ktah ïa ka shongsuk shongsngaiñ jong ki nongshong shnong jong kata ka Arphumer. Haba katu ka surok kaba mih na Umdu shapoh Lailad Arphumer ka la don ka jingtwa ka surok. Te ngi wan ban ïakynduh ïa DC, te hynrei ngi la ïoh ban kren bad i Kong, i Madam B Rani haba ïadei bad kane ka surok ba kin sngewbha ban shim khia. Nangta ruh haba ïadei ban khang ïa kine ki trok kiba kit palat put ba kim dei ban ïaid ban ïeng ha kine ki surok. Namar ba ka don ka jingktah, namar ba kine ki surok ka lah ban twa, ka lah ban poi shuh, poi ruh ha ka jingjia kaba sngewsih lashai sngi. Dei ha kane ka daw ngi wan buh ïa kane ka appeal ka jingthoh ban pan ka jingïarap na ki, ban pan ka jingpynshai na ka liang ki ba kin khang mardor haba ïadei bad kine ki kali kiba kit palat put. Ïa kane ka jingthoh ha mynshuwa ka Northern Region ka la da buh ka jingthoh, ka la ai copy ruh ïa u SP office, nangta DC main, nangta pat de ïa u District Transport Officer. Haba ïadei bad kine ki trok kiba kit palat put. Namar ba bun hi shu ong noh ym dei tang ba ki ïaid ba kynduh surok. Hynrei wat ha kine National Highway ruh haba ki kit palat put ka don ka jingwit na bynta ki nongïaid nongïeng. Namar ba teng teng da ka jingpalat put jong ki, namar ba kim lah ban pynbiang ïa ka jingïaid katkum ka lynti ba ki dei ban ïaid. Teng teng ki ïaid na ka rong side ha kaba dei ban ai shim pass ym ïoh. Te teng teng ka wanrah ruh ka jingsngewsih ha kaba poi sha ka jing accident kali ruh. Dei ne kane ka daw ba na ka liang ka Northern Region, HNF Northern Region, ngi buh ka appeal, ngi buh ka, shu ong noh ngi demand ba administrative ba ka dei ban shim ïa ka jingsienjam kaba ha khmat eh ba ka dei ban khang ïa kine ki kali ba kit palat put.